Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabarni. Na banta ke jingkuli ka jingsio ka barek, but pila bandai group ban kuli da ka education loan, pila ruban chukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu license, arn riu kandai pra. Dr. Dipankar Das, Ubadai Chief Interventional Cardiologist, Unsawan Hanongba Shillong, Haka Arpinyu Terek Ujemang Arjar Pulai, Ha Woodland Hospital, Bat Pila Banle Ikandu, Nadu Kapor Katwi Biji Sheneng, Bat Pila Ruban Shukol How number 90890-97907. All party meeting, Halorka reservation policy, Kanlong Haka Katkandai Tarik, Jong New Banai. Uno Ektian Jongka BJP Meghalaya State Union Uba Himalaya Muktan Shangpliang haka khatnyau terek ujemang araja pulai ula ong baka parti ka Kwah ya ka Sorkar ban a ya ka rai lor ka jingpun terikam ya ka roster system ka bom no Shiliang kumbaka ying bishar Meghalaya High Court kala IT bet haka jing start ka Sorkar jila bat haka ying dor ba thawaan ban shem ya ka rai lor kani haka jing kren bagila pathai kubor ba Himalaya Shangpliang ula ong baka jingpun terikam ya ka roster system kam dei ban penmentoy tang ya ka we kijai ben riu handai ka dei ban long ka baha ka ba penmentoy lang ya ki khasi ki jantia bat ya ki garu. All party meeting, Halorka reservation policy, Kanlong Haka Katkandai Tarik, Jong New Banai. Te ngi baro ngi niapoi ban ya lej ban ai ki jingmut jongi ya ka Sorkar. Nakaliang ka party jongi naka BJP nila ya Shong Arsin aban ya perlu jingmut halor ki mat bangi de bangin ya ban ya tai lan ban ai jingmut ya Sorkar. Te ya kata ke ka bangin ai ke jingmut ka Sorkar ngin sapen bet nila dengan sapen tip api nda lawai ka meeting hadin ka Katkandai Tarik namar menta kadang long confidential ni patla bangin pasyat cawe de ya kita ka jingmut ka jungi si giwe parti ro kidan la ka jong ka jingmut jung ki ngi rungin ra la ka jong ka jing ai jingmut jungi namata ka Sorkar hi ka stand jonga shimet kadei banlong kaban mentoy ya baro hinong song jong ka state jungi la phideu khasi ne la phideu garo ka reservation policy kamde ka policy ka bathamai menta kadei ka bala ya nado usnem ka khandai spanyo pho a de menta lada ka don hangno ka bade ban ye penbet ni de ban ye shong ban ye penbet lang ban mentoy lang ki khon samla jungi bakini yo kam yo jam kamde bang ong ba on khate na we pen mentoy chawei ndrei ni Kwah baka Sorkar kan ai ya kata rai abaka High Court kala ai kat kata rai bat kala IT haka Sorkar baka de ka Sorkar ka bade ban rai kani ada ka Sorkar kamla ka di ban ra siapo ka dor ba thoan ka ong kumta ka High Court te menta ka syong ka jing start jong Sorkar ingin ai lat ka Sorkar bakan perkhat ma angai ka Sorkar ka ba don menta kamde ka Sorkar ka ban shu new ben lan ne ban shu le Shiliang khamat te nginget ba kano no ka rai ka mi na kani ka all party meeting day tang ka all party meeting kan don de sa ka meeting ba chief minister of penbet jemta kiseng bhalang baro te hakata ka meeting jo kiseng bhalang ru kila bakin ai ka jingmut ji perkhat ki ke baki sngo halor ka reservation policy tingin saya mirlang baro ki jingmut jong ingin ya mirlang henta panwan ra ya ka jingbha jo kalawe jo ki khon samla jongi